Kuble yupi ki viewers sai sin pan ngawa wan biang ha kini ka channel jong silva official te ha kini ka video ngan pensngo bat ngan jubab ya ki comments ki jong pi ha ka ba nagliang jong pi ki parlok baro ki baju sngotanan bat ki baju sngap khamtam e ya ki employment news ba wan lang ba u official channel jong silva official te kumta sai sin pan shwa bangan comments shwa bangan reply back ya ki comments ki jong pi ko ki parlo ki ba ki jonga sngo ba zai sin pat lada bidang dei ki batmai ha ka video ba channel ki jonga sumpha wanum klet ban ye share kamtam e ban ya subscribe khnang ba phinang yo shishu ya ki notification lane ki information ha ka ba dei bat ki khubor like kam di peje kan ga video na do basdang do benakut kenang bapin yo sngo ya ka comments la ne ka reply back lengba kani ka video ka bangan sa reply ya ki comments ki jongpi teng ne ngan page ka benukong hang ne ngan page yo ni I parlok I ba kerteng I wiki lamare yong hangno ka jakatre de nakamta ka te ka post jong ka MPSC ngan ong yepi ka jakatre kin debe haki department bufer jong ka government of Mekhaya ngin mla ban tip ban ngin mla ban pentikna ya ka jakatre ndre nda pila shajit kin sapa haki department bufer mo kata kila ada mention apa ka notification ba ki jakatre hi kan de ha ki various department in government of Meghalaya te hab apply kumno to ini de first to Liza te ngan sapni pi ban sapej ba ya kejing batai kejing hikai kejonga kumno ba pin apply lengba ka mobile phone ai jing sha thrai phimut ban kali sar kumno ban apply lengba ka mobile phone ini de I John Biam te khublei shibun ya ki comments ki badon jingmut bat ki basngau show jingmut ki jongpi dengan sahika ya phimo John Biam sumbaban page ba ya ka video ha ka por banga hikai khnang ba phintip kumno ban apply ya giti ki kam lengba ka mobile phone but kumjuru hangne I therapar JR 2590 kumno ka rosta kabun sha ugaro kata te pihak ban pule bha ya ka reservation policy but kumno ki kren halor kete ka rosta te kane ngin sa jubab ha koi pat ka video mo kumno ban apply sa long ba so pha batai lam hoi ngan sa batai ini DES Kurium ngan sa batai so pha ban stay tune page ya ki video ki ba nga pen I ki ba pen mi ha usil ba usal khnang ba pen tip kumno nga hikai hajing sangala hikai bun teli ki video kumno pin apply ki post paper rewala kataru hagani kentingan sa hikai biang pi kumno ban apply ya ki post hapoka MPSC the next John Job Dame Hilatong sir, can you please tell me how to apply this job? Yes, of course. So stay tuned to my latest updates so that you can or you know how to apply for the vacancies. Next pada ni Donald Carsity hakano kor komban apply oi ngan sapni EP nlei wat nomok slide kam ayu yuru bun bait shagaro kajing le siliang la palat DM 5157 de kata ru ka dehi ka wei kumba yong ini ETM tang ba iha ban sngap pade ya ka reservation policy lengba ka roster system yole se baru udang duna te ki haban ai khambun menta yadin ba kala long tali te kejing pelan ya ki vakansi seru ka la khambun sha ukhasi mo medical check up ru don mosa nakbenta assistant inspector. Yes, of course kadon nang ta kaling te kaling jing shangala debu apo description box page ba apo description box ngala debu tilada kamlong sa comment singamo mde ben chuong kaling ngala debu yagi kan thailong na em ini ide no risha nongrum. Yes, of course no risha kalong nam tagi kan thairu han mention kan thaila nation rang te ngila ban apply ki kan thairu la shenrang ru la nam tagi post mo. Hello
nang ta kumno ban apply ba oi ngan sai kai phi kan thei long sar hoi long debate mau long ma dei ba phin sngeu thamlai ne dei clemention kamut long bet bat kan thei bat sendang ban apply te apply sai var long ne em hoi ka long ha te nga shu ong yu phi yo le se phim don pisa la ne phi jingai lung ba ki cyber ki chong phi te page ki video kebangan hikai lung ba ko mobile phone handre lada ki cyber ba jan chung phi le yo le se phi don parlok e ki ba don cyber te phila ban pha apply long ba cyber ju ru le le mo riam si te bok lang ki kan thei long ne em ban apply hoi long kumno ban apply sar hoi ngan sa hikai phi hadin bangal penmi so baban page bahaya ke video mo ba pentip nang ta next nang ta kan numpule lut namar ki dei kumju penmi kelas 8 pass hoi ngat sa penmi enda kala mi ka vacancies wat nom ki khuslai ya kanika khubor mo re ya ka ka khubor ka ba nagleng jong department jong mi khlia kala penmi kata hi ka kelas nga pentip tiandala mi ki kelas 8 ngan sa penmi ya ka khubor mo kedai ke Jakarta hoi ke Jakarta kedai be hapo state hi wanam kuslai namar kedai hapo MPSC Mekhlia Public Service Commission mo sar ngala dia ban apply subtip lem dala yo ban download admit kan hoi of course surely ndala mi admit kan ngan sapentip be jo mo te sumhaban update ya ki video ki bang ngala dia ban download yo le se kala de mi ne kan sami ru ya kata nganam tip te hoi surely John Paliar ngan sapentip be yang ta next pada kini gijing batai hang ne ngala ada batai pi ngala ada comment pi ngala ada reply pi kumno ban apply te nakam ta ki comments baro ki ba long kumju hi ngan shu comments lang ba pi baro ki parlok jonga ngan sa hikai pi kumno ba pin apply leng ba ka mobile phone henry sobha ban page ba hadin bangal ada ban upload mo te tangkatai bat sakawiru lada phim pat share lane like bat khamtam eban subscribe le no ya kata khnang ba phinang yo shu sadagi we pade ki video lane ki khubor hakbe dei bat ki khubor like kam nangta next pade hoi ngakani kin thei long sar graceful Mary maunyu ineru ikli kin thei long sar hoi long malem long te don kam ban tip komputer ne kumno yathu lem please hajing sang ala de ban batai shai ya ka video don kam ne em repi film page iman full details repi su skip ten ata daw phim su thu re teng ong biang pi le biang to ka video ka jonga dan e klik ka link ka mangbu description phintip hatu don kam ne em komputer mo te bangan batai si batai ru ka sulong kam kai re page bahai ke video se please nata next hang ne ini iba tu marashing baba mara masharing iong penchai su masar hoi hakbedei bat me clear police ngan sa penchai su halor aki notification ki badang yo mo te stay tuned to my latest updates video nata next ne we pade ude urit retray lamare uong bro why can you reply at least for main question yes of course due to busies on my jobs so I can reply all the comments for my colleagues or for my friends dengan suang pi nga hakane ka video ya baro kito ki bla de ban comments ya kini ki video ki jonga kane ka de ka comments pi baro mo wanam so e namar ki jingbun kam te ngala yu hi ki comments ki jungping ong ba hawan ngan sa shnabe ki video kumbang ngala ong pi ngan sa hikai ngan sa sina ngan sa batai kumta ngan sa le mo nangta ju hi une uritre lamare wang and the registration is not proper as you mentioned you have to pay it's not there in the registration of course it is not there but it's mentioned that it is half of the others registration fees so that is why I told you ba kan long bait marshitang ya kate ka by exam fees ka balong jong ki general mo wanum kuslai kata le bait kumta nangta next pade
Nakabenta kani ka ITBP jong constable but head constable ngan sabatai pi ya ke jingjrong ngan sabatai pi ki sentar baro khot mo hoi ngala yu gini ki comments ki jong pi comments ki nani pi pha ka ling hoi ngala de pha jing sha ka ling te ngan sai kai ru pi kumno ban apply lung ba ka mobile phones te kini baro ka age limit nang ta ka height baro khot ngan sa batai pi next video te swagata ngatrai phila sungthu halor kite ki comments ki jong pi baro ki bala comments singa te kane ke dei ka khubor ye pi baro khoi sai sin pan nganong ye pi lada pi dang biang karta phila pendep e qualification le no apply no anda pi angal ade ban upload ya ke video kumno ban apply mo page bhai ke video apply no wat nom up ya ke por hadu bakan da last date kita ngatahi ya mentangan pun kut no ya ke video lada pi dang don ne ki jing kli la ne ki jing bom suthu subhaban bu ya kita ki comments jong pi mo sai sin pan stay tuned god bless you thank you